Nga ka Eni Bawar, na liang yong nga, kwah u pynshai ïa phi kumba da ïoh phi ha ki social media, wa da em ki bru ba shim kabu wa pynbud nam ïa i pyrtuit yong nga lyngba katu ka video wa da paw ha kitu ki social media. U pynshai ha phi wa katu ka video wa pynpor ha social media wym toh nga. Ïa itu i video wa da upload 5 snem mynshuwa ha ka adult site. Na liang yong nga, dap wa dei sñiaw diaw wa em ki bru mutdur sih ïa nga. Ine i jingleh yong ki pynmong ki ïa nga. Ktah ko ïa i mynsiem, kamjooh la ïa ka career yong nga. Ha ïa toh wa ine, wa na liang yong ka yung yong i da dep e ïa ka FIR. Da lada chem i ïa ki wan ki wan kiba pynpor, wa pynshah ïa i pyrtuit yong nga ha katu ka video, u hap ki ha ka kti yong ka aiñ. Iwa katto kwah u kyntu kyrsu ïa ki khon khynroo khyllood, to u em i kata ka jingkitkhlieh u ïa kyrchan i para i. Ym hoi u em i mynsiem dei anot bichni, khnang ïa u ïoh i ïa i bha i miat ha ka chnong ka thaw. Ka imlang sahlang baroh kawei. Khublei chibun ïa phi ki lok.